you try ngai pidang kan mau nga balada phim kan mau nga ngade ka tu ka khna ka be thu lupa syaphangat ni ka CEB ka banga ong ka talang ka ban sa rung hapo ka Meghalaya ka bathau ya ka jingwarung pa jong ka we ka jat ben riu batwa bangan ya chaprang ya ki arteli ke jingi ipa ka be ipa ya ka ban sa ja ka ri ke jingi ane thu sha ya ka tu ka video ka banga shi de post jong ka ni ka tayo ka bala dep syapang ka tu ka banga ya maklau imat ba phi phim tip syapang ka tu na mar ki ba share phi ki ba shim na ka page jonga ki klem ya thu e phi ba ka tu ka de tang ka short story ka banga man sa ak henre ka tu ka dang de tang ka trailer hare kam de ka jing shisha ka ba ja ha ka jim junga hare ka de ka jing shisha jong ba ja pa jong ki ba bun ki khon samla pa di bun ki ru kan thai ki ba sha event ki ba sha shet ha ka jing im ka jong ki ka tu ka de tang ka story kam de ka e ru em te henre bun ki bala kren be yang aspang kan to mle le ra amar ha ka jing tolot ka jong ki to ublei onang pensat bore ki onang hikai ki baki kim dei panlong ki bri ki ba thrais niu bat kan ni ka jing thrais niu ru ka don ha kan ni ka jing i thul pa ka bangan sa i thul pa ka e ka ban ja ka ri ka jing i men sim snem ngalai i kat bangadang don ha kan ni ka kamera kat bangadang duai ngalai i ba ya kan ni ka Meghalaya ka jing i baro latap lo khondeu sa om don ding om don so om don wa om don ting ala duai da ka jing sngok thang ka jang ala duai bat ngala kali try kamut yu kan ni ngamla ban snow thu namar ka ri ka jang ka de ka ri ka badap da ka jing cerngam sudah rekom no pat ba ka de ka ri ka jang ka ba me pen i ba om don ding om don so shu ti mun sim jung try u ong yang ba ka ri ka jang pha ka de ka ri ka balingki ha ka ba kan jam men sim ti mentangan tim ya ka ri ka jang pha namar kilale iki ba ijli hakmat jonga ngala yam hakata kapor ong try nganam sha ba mentem ya kari ga jonga ngam sha ba mentem ya kari ga jonga tio thu inga ya ka daw na ka e ka daw ka ba me men mut ban tem ya kari ga jonga klem ka daw ngai me men tem ya kari ga jonga tio men sim jong try ya thu inga ba ka daw jonga jing linki jonga ri ka jong pha ha ka ba kan jamen sim ka de na ka daw jong kinong sharai kimla sharai ya kilang brot ki jonga kimla bsa ya kilang brot ki jonga kim shala ya lameki hakalenti ke jonga kim shala hukum meki ki hukum ke bangala hukum meki banle hare kilang brot ki jonga hapane ke jing tolot ke jingki bom don nong hikai bom don nong yalam kila le whatsapp od daladi kila le wat blade thau daladi kila le wat nong erap naki ti la pen mensaw ki par ka bla pelong ya ublei pan bitare kani ka ri ka chungi kani ka jingtim kani ka jing maham kam thau tangi ke nong sharai jong ka balang hare ka thoru ya phi ki kmi ki pa kum no phi sharai ki khun ki jong phi kum no phi alami ki khun ki jong phi namar don ha kani ka imlang ka salang ka jong ibadang rit ikhna ibadang rit pha ikop ban kren ki tin ki bajabo ki bajabai na ka shuntur ka jong i buat kata ka jingkren ka jong i ro kala kren bat ka kemi ka jong i la kren ben yang i ong bale ba kam yo obriu no jela kren imat ka de ki blas asyat don ki boong bale ba ka le biet men syaru ka le biet hatu ka jing ya thu lupa ka jong hatu kamja katalang ka bathau ka jing warung pa jong ka we ka jai ben riu kaja namar ka jing thu lupa ka jong kam dei ka bangawan haladi kawan na ublei na bablei udang it ka ri ka jing udang maham ini pangin kala ka pamut na do men sim snem ya ka ne men sim jo blei ong post no na bangan tim mentai ka ri ka jong pa ringala ya sai ngam tre ben post jakat baja ngam tre ben post takada bun ki kren ben yang bon ki tin ki pomlong bon ki tin chabo ki la kren yang ringa ma bepi om tin akada omba ka jing kren ka jong pi ka jing kren jong pi kam dei ba badei na ka bawan na pi hari ka jing kren jong pi ka dei na kinong sharai mar kinong sharai kim sim lahi kai pi kum no ba pin yai kum no ba pin im kilas ngau tanat taman perung pi ka kun hun ka jong ki
Henry kim sngau tanat pat ban ai kita ke jembam ke bukan jaman sim ke bau play ulah hukum ya pi ba pi pen peniat Henry ya kan yang la itu pat ha ka church ke janga ka banga don sipang kan ni banga ye duai ada ye duai bau play unam tim ya ka ri ke janga Henry kat banang ya kisngi ke banang ya kipor kat barang pej ka Meghalaya kala im tang ka jing aurea ka jing klimsi ka jing klimsang ka jing thok ka jing syukor ka jing mani blay thau thala ki kam ki harukum ki ba idli pilawan ra ha kan kari ya ka bala khot kari te briu te blay ti u blay unle kumnoi kan kari u blay ulak thmu be ben panjat ulat mu be ban IT ya kari ke jingi hakini ki bri ke bam shimla ot share ka donut ka jingi ulat mu be penjat bat ben tan merau ingi ringa dang ya sa he nga mi i ke jing klai e ru em markan ni ke jinga sa ke jinga kam de te tang nam ta ka yeng ka sem ka jinga ka banga ngan ya sa bo bleun palai re kan ni te kala de jinga balang ka ba ki nong sharai ki de ban kala ka bamut na marka kitab isi ke lai pulai ko ong balada jak ke basniu iki khun ki jong blai ya kasnam ka jeng ki tingan pa na phi ti lada phi jot ha ka tu kan hun palang ka pa phi phi don ya kasnam ka jong phi ti u blai un pa ne ki nong sharai bat phi kum ki pa lada ki khun ka jong phi ki jot kan mau ya kasnam ka jong ki khun u blai un pa na phi ki pa na bar phim sim la ya la me ki ha ka den ti ka ba u blai ulah hukum ya pi ban yalam bat kani ka ba arpat ka jing ipa ka ba jong uniu benai ka ba boleh ulah sempat yang ada bagi senyuk kini ki senyuk janga ke la hablut la sempat yang ada bagi ka rendang ke janga tang men bami eru ngamla la sempat yang ala hakikam ki jam ki janga barot namar banga ngam tre ban yang namar banga ong kani ka jing ipa kam de te ba itang manga kila i hadu sangut ti abekin keren maki nganam tre ban keren rengan ya side be Nadine bau blay un kta e kari ge jingi ba ki khun jong blay ken kala ka bomu da ko don ko chiki baro hanre ha ka jing sempat bat ngala itu ishibon ki shakri ke jong blay ngala le chi ban pastor bantei ngala le chi bon ki shakri jong blay tingala itu kita ka jingi ipa ko janga ki ong kani ge jingi ipa ko jing pi kam de ka wan na pi hanre ka de ba wan na blay post no khna bau blay un palai un map ya ka ka ba ka ri ge jingi ka le pat on palai ru ya ka ne ka jing tim ka ban satim ya ka ri ge jingi are wat hala ka taru nga klem tre to andala jaken banga klem tre ben post ka jaken ba la jaken ka diga basha attack haka Guwahati ka baladan kitu ki suicide kitu ki babu bom kila bu akan japak hala ka taru ki parlok jingi kila bari thu pe lada phim ya thu ka ri ge jingi kan sa sha be ka jing kajing yam thang kajing yam brew ka ba shaba palat hakari kajing ila pipim biang ban keren kani marka ik bala ja ka Guwahati ru namar phi kani ka tu ji ipa ka jing pi ki ong shaka ri ka jing pi bat shaka we ka ri ban doi nam ta ka ri ka jing ki bat doi rum ta ka ri jing ki we rengang kham tre hi tu bele lapen ikin so kini ki RSS ki ban sawan ban pen ebet pen pentre kem tu ka si biru nga klem tre shipon ki ek bau bele ulana sempat nga klem tre ban yang hanrai de leng ba kan ka video pat ya ka banga ngala de pan post won ki bakim sngaw thu e kani ki ong bale kan ka khna ka yam bale ba ka le kum ni tangna ka daw jong kani marbom sim ju bele u klem sha ban tho ba de ta ka story ka daw ba men sim ju bele u ka ban pe kat nu ka do nu thrais niu ka dan hapo jong pi te kani ka jingi ipa ka long ba men sim ju bele ong nga puri ki kitab jong se kharya bat pendep no eka te kata ka jing puli ka junga ngalong o imat de ka banga klem concentrate pha ro shikatu takada umen sim jubli kwa nga ba concentrate khna ba andangala ai ka ktien shaki para ke banget ngala ban ai ki kat kum ka jing tho ka ktien ka jung blai te ngala ye puli ngala de puli re kum na shai umen sim jubli ong biang kum ta shi kum ta re ha ka we ka sngi kum banga ji duai license shi sngi
Agawe ke janmin kano phaisi shakiba sau shiteng sanduna shiki sanduna shaban kot ikan riu baji katba ngadang duai umensim jubli ong puli biang ya ka kitab jong sekharaya te ngala puli biang tongong imat dan henry to ngala puli biang hakata ka jing puli ke jonga kat bala poi biang kan hakatu ka bentas pang kitu arngut kita ki nong phla ki ban sawan ka bede bat ka kitab jing pen pau te ngala pusan hakata ka jing mut jonga ok imat kini ki arngut kita ki nong phla ki la ban de bat Moses pat u Elijah umen sawan biang shakani ka khandau hadin ba kata ka jing kata ka sni ka bakhaddu ka bau ble unsa bishare ka perthai hamar kumta te ngaladon hawei pat umensim jeble uladon hapo jenga bala pelit ki khmat ki jenga pa handa pala pelit ki khmat jenga te ngalai i ka Sri Lanka bangai i ka Sri Lanka ya ka jing jot jenga Sri Lanka bangai i re ka Israel ya ka jing chather roket ya ka Israel te umensim jeble ong kain ongsha ka ri ga jongpha ongsha ka balang pat ongsha ki we ki riru banduai nam ta ka rila jong pat ki we ki ri markan sudden attack kumbadan haka Sri Lanka bad ha Israel hamar kumta da ka jing snau knyu ba ka jing snau ting ngalawa de ka mobile bangla triben persang ban kol i parlo ki jonga ba jiga dwailem bat nga henrei ka mobile jonga kala lutno e ka balance pat ngam don chu henrei nga marwe ngalayak site ban mar ka jing knyu ka jonga kala ka met ka jonga ngam la ban control kalong snau kumbangan syukul no henrei hamar kumta pat aka jing bom dan balance ka jonga ita parlo ka jonga iyang hajan jonga bat ngai thu ita ke baro te i ong hoot namar kani kadi ba ublei ukwa ban kersiu thia engi bat shua kani ka jing ipa ka jonga kalong shua ban job ka BGP shua ba umudi unyo yang ban sen shua kani gari la phapu singa nadu kini kitayo kini ki bana ki bala dep heringa ngam tere ban post mar ngam tere ban yang ang tedot ngam tre dengan syia thu tang syaka balang ki hi ken plang ong ada le di nganam tre dengan syuduai ben hare kata ka jing sai la ka jonga shibun ki bau bele ulah sempat yang bad kata ka mit ke bangalawan ngai thu imen bad hakapor ka banga ngalathia ngan syai but ani tu bitang ki jing itu lupa kat banganang thia umen sim jumle ong kreniki syapang ka jing tharais new kreniki syapang ka jing bisni syapang ka jing isi ekiwe peki jait benriu ngala puli ke ni kaktin juble renga ngampat ngau thu hai kata na barnga puli tang ban ngaklem yo kata ki point ke bala keren hakani marbanga ngala dep ban puli lut hende ngaklem ngau thu pada kata nambar pot peli iki khmat ki jonga hande hakata kumna syai kasi andang ala sedang beng ong tengah phone syayu syakri jong blei we syakri jong blei ong bangai i kata ti ong lada kata ka jing i jong pi ba kata ka jing ya thu e pi ka dei bet kat kum ka jing i pa ko jing pi bat ko ngone ki kitab sekharia te ka dei ka bawan na blei te hamar kum tang ala sedang ken ban puli no e ka ni ka tin jong blei ong ka don ayu hani lada ka dei sya ka bawan na mi kan don be kata ka jing kan don ling bet amar pangla puli tengah lalap ikan dikinti ko bokoron ba ong kumni bat kaktin utrai kalawan ha usek haraya ka ong kumni ulakran utrai kipat uda ong tu bishar ka jing bishar ka bashisha phi ke nok sharai tu bishar ka jing bishar ka bashisha tu bishar ya ka jing bishar ka bashisha batule isnei bat ya isnei uwei yala upara baro bat wat ban ben ya ka reu kentai lemne yo khun swet lemne ya unong wei lemne yo baduk bat manoru wat tharais ni halaka don wat yala upara tingala yo e kandiga benta namar bangai i hakari ge jonga ki khun ki jong belai kile daka buit pada ka bor hakani ka kitab sekharia ka don ru ya ka bala tho om daka buit om daka bor do men sim jonga ong utrai kajing tharais niu pitip kalong kum ki ai kalong kum ki soput kabanang yai pen puut kanang yai pen puut kanam pen puut tang ya pi reka pen puut ru iki badon lang bat pi pat ka jing bisni kalong kum ka kansar kajing bisni te da husiar pi syaba pi pen bisni ki wei kani ka jing leben ki khun swet ki khun rangli kani ka jing penjot yaman ka kenthai ka jing kwa aji ka jing
thala juga ni ke perthai ke jing aurea juga ni ke perthai dan ki ba ong ingas phang ko to video ki ong nga ile ran ya ka jing le jong phi nga ile ran ya ka to video ko jong phi nga ong ye I nga tingam le ran namba daling ba ka ni ka video ko jonga ya ki kitu ki bam dan hajan jonga ling ba ka ni ka video kan ya chiki babun barkan kata namar ha ka to ka ba ka por ka banganga ak nga da yam shisha mar kitu ki de ki jing doai ki bangai ju doai man kas ni na ka benta ka jing sha le ben ka jing sha kan ta ka jing sha syukur ngala yam shisha te bun ki mut kin ka bade shisha hande em kam de shisha ka tu kan de tang ka story ka pangangan sa ak pachipun ba ki story ki bangangan sa ak ru ka bad ka be de bat ka jing lo jing im ka ba shisha ikren ben yang ayo nga tinga sngole ran ting ong I nga tingam sngole ran here ka bas ngole ran mangate ladala tho akaktin ko jong oblay ba wat le yakatanga le yakataki nga sngole ran asngole ran ban bam do osnam yakabam shamla tho yaka bible kala maham ban banam bam do osnam asngole ran ban shani hakabok namar Isaiah nriu pusan de khat we khatar kala maham u kaktin jublik ong kita ki bashani hakabok ba ka nusip ngan tho nusip ipi da ka wailam asngole ran ban ya khalai asngole ran ban syukur asngole ran ban bushni asngole ran ban phalet kenya marki ong badwai ha ublay dan shibun ki blay hasla jagni ka khandau heri tang uwe de ublay we im de Jesus Christ tela da ka jing dwai ka jingi kem chimla dwai ha Jesus Christ tu tip kan ba ki tu ki de ki blay thaw thala piwan ra blay thaw ha ki yeng ki jong pi thaw blay thaw ki kamera ki jong pi thaw blay thaw ka donut ka jong pi ti kane ka video kalong ba umensim jong ublay ong shwa bangan penjot shwa ka bangan IT no e ka ri ka jong pha ha kini ki bom shimla pot ot share ka donut ka jong ki ngakhat iki sa sisen ya ka jing kala ka bamut palala pin pet e ka kitab u sekharya ka bakhat do ka khat ya ka jing yatali mar ha ka balang ha ka to ka jing I kabanga kali de na ka ka daw try ba men timi ka ri jing no ka daw chu kinong sharai mar kam don ka jing yatali ha ka balang kila le nong penyat kila kentiu tang ya la ka jong ka jait la jong kila kentiu tang ki ba kham start kila kentiu tang ki ba kham don spa kila wat tang ita ki ba kham don buram hande ikin I pen ban ikin ki ba nang jot kila I ki ba kinang jot hatu pimte phi kinong sharai pidon ka jingkit kli ka ba kraw pha haka jing im jong pi kumba pidon ka jingkit kli ki khun ki jong pi pidon ro ka jingkit kli ya ka ki lang brot ki ba phi la bu haka kan hun ka jong pi ka jing snow balang ka jing snow hok ka jing snow biang tangga balang lo jong tani ka ba panwan ra ya ka jing ijli ka ba man ra ya ka jing bitar ka ba ublay unsa the ha ka ri ko jongi te ka ba khaddu men step kat bangadang duai kat bangadang ye duai marangala duai kamat jong blay try bo ikak tin ka jong me ha ka shintur ko jonga ke bangan keren om de mangangan keren re me men keren kin ko try te men sim jong try uang ong shiki balang baro ong shiki nong sharai baro khot iki ha ka wei ka jaka parkan don ka jinga duai lang jaga wei pa ka wei ka balang banginem snow balang e eru em heringen I no ik bam shimla tho ka tin ka jong bale ngingin nom le hendeng le be thik kat kum ka tin jong bale ka keren mar kata ka sudden attack klem shimla pen I hano ha ka no ka jaka on attack kala bande ha church kala bande ki lenti ki singkin kala bande ki school kala bande ki college kala bande ki yo ki hat kala bande khunyo jumai klem shimla pen I on attack kum noi ka ri jungi re kan David sudden re uble ong ladaki kela ka bamut adaki phai no ngan sei ya ki ater ki barat ba na ka ri ge jonga kan the human sim khut jonga ha ka ri ge jong pha bat shibun ki bom patip yanga ken tip ling ba ka ri ge jong pha yanga karpat phi kum ki nong sharai muda sharai pha ekilang brot
ki jong ublei ye ke ba pi la bu ha ka kon hun ko jong pi lemda kumta pi hab ajing kenya ka khamat jong ublei lemda kumta ka jing bitar ning kong ba ka jing bitar ka jong ublei ning kong kan hap ha ka jing im ka jong pi tangkat ni ko ublei shibun to ublei ka jing suk undan nangkat pat pi to nang ya chaprang ban im ha ka ba kan jamin sim brat no e jing thala jo ka de ka prathei paro ai lat bo men sim ko chu ko le un sin shar ka jing jong pi syabangan penkut anduai ka we ka jing duai kanang ba ublei on isnei ka ri ka jing on isnei ka balang ka jing ba onam timno e ka ri ka jing ba onam timno e ngi iki pangi le ya ka pop ka bengi le ka jing jing her on pen kha no pan ba ka liur kan wan bang sa hisin ka ba thoi men sim ba khoi tu job le ha ka ri ka jing tuan pai khamara ble jo ka jing duai ore ma sentre na khayandele na mashrudu bayande sekire de bashando raji subida changa wan hajam chomegen ko pa aingo emegen ko try milang ublei jinki blei bad utrai jinki try aingo emegen ko pa bi changa baka jing e ke chomegen ko pa bi changa kalong palat lem miken ko pa bi changa ke bar ken ko pa bangim la man champang ken ko try ji subida changa ada duai khamat chomegen ko pa bi changa milang ublei ken ko try badap da ka jing e baka ji snake ken ko pa marsha ba men penjat ken ko pa bi changa wat na do men barim ken ko try shaba men sempat coba men penjat ken ko pa mela khotre ga jing kala ka bomut ken ko try ada duai khamat chomegen ko ji suba kodor pakani ka video kan ko pa bija chinga ka me pha enga kan ko pa bangan post kan ko traji suba korridor ada duai khamat chumin taki khon ki chome ke bapat sngo thu kan ko traji suba korridor be de chinga ya me kan ko trai ke bapat sngo thu e ka bor ko chome kan ko traji suba korridor aduai kan ko pa man khta e ke da bor man sim ko chome kan ko pa bi de chinga bana duai khamat chume ba man the no e man sim ko chume ka ri ga chinga aduai ka jingkala ka ma da do ka dono ka chingi baro kan ko pa bi chinga ada be man sim syukur baman baro ka kerteng chume ji suba na nasrat ka jingkelim si ka jingkelim sang ka jing thok ka jing syukur ka jing auria ka jing isi ka paka jaj kajing le daka boy kajing le daka bor kajing early marriage ka late marriage ka bomdan khon ka bomdan khti kajing baman baro ka badan hakari ka jonga ada be no ki te jisu bana nasra khatara jur ka ba syukur kajing syukur haka de ka thiet baro ada be ki te jisu bana nasra trang ada duai khamat jumi kan ko pa beki khon ki jong me ka bala khat ka karteng ka jumi kan yang haka hok ka jong me kan ko pa kan krantang ka hok kan ko tra jisu be de jonga ada duai khamat jumi kan ko pa be de jonga ya ka jing men the no men sim bo kho jumi kan ko pa be jonga hakari ka jingi kan ko tra jisu be de jonga ada duai khamat chumi ken ko jisu ba ko da ka jing thau thamai ka ri ga jing ken ko pa bi ja chinga ada be ken ko pa bi ja chinga kan ka jing manik so ka jing mani bele thau thala baro ken ko try bi ja chinga ka jing auria baro ken ko pa bi ja chinga badan ka ri ga jingi kan ka same sex marriage ngada pen ka dia kilin kor jing ni satan baro ada be ting jisu na nasr ka jing pang ka jing stam ka jing duk ka jing kordo ka jing syak kan tai ka jing syak iben baro ada shop ting jisu na nasr try ngada ba ka ding man sim ko chumi ken ko try kan kalang ka ri ga jingi ada pendo jaj no satan baman bele jubar ki khon ki jame haka kartang jame jisu bana nasrat ada duai khamat jame ken ko try bi ja ki nong sharai ken ko try men sei ki nong sharai ken ko try ki bau sharai ken ko pai ki lang brot jame kat kum ka ktin ko jame ki ba kloi ban len no ile den ta ki lang brot ki jame ken ko try jisu bi ja wala da ken ko try ben dan ka discipline ken ko pa bi ja haka balang ken ko pa kan dan ka ta ka discipline ken ko pa bi ja ha ki shakriya me ken ko jisu ba koridor be ja ada be mesim syukur baman baro ka jing ngau hak ka jing ngau biang ka jing le mele baro ada be ka jing bisni ka jing pihoin baro ka jing tharai sniu baro ada shop pet satan te jisu bana nasrat trying ada duai ka bor ka jome ada be me satan me kriano na kari ka jing te jisu bana nasrat ada duai kari babal ba kan sedang na kari ka jing ken gotra shiri de basatre de bashandro na maselele bashande hallelujah try jisu bi janga ada duai ka jing etli ken ko pa bi janga bangin sngo hokin ko pa bi janga ka kan hon ka bengi don retang ka wekin ko bangin so sarong tang ka wekin ko try ba me long ublei jingi ken ko try jisu bi janga o ngada duai men kta e ka ri ga janga da bor men sim ko chame ken ko jisu ba ko do e janga o hallelujah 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 serena mashandroba sitri da ba suntruna mashandre da ba khayande hallelujah yo ma me ka buram try jisu bi janga o ngada duai ken ko pa wat nom I think no engi ken ko try ken ke bom shamla pat ye me re ai lat ni ken ko try
ai la ni kin ko tra Jisu ba kordor e chenga pengen pai no en making ko pa ai la ni kin ko pa bi chenga ban pan pa ha making ko tra bangila kala ka bomda do ko dono ko jingi baro kin ko tra Jisu bi chenga hallelujah ngada do ai khamat making ko pa ka jing thau thma kin ko pa bi chenga ka ri jingi kaliur kin ko pa kan sedang ha ka ri jingi ya ka ba men theno e men sim ko jimi ha lor ka ri jingi ada be kan ki suicidal spirit barok teng Jisu na nasra ka jing aure ngada be teng Jisu na nasra pangada be kin ko tra kan ki suicide bomber baro kini ki nopen bethai bombaro ki batmuan penjat e gari ga janga kini mut kini spirit attack e gari ga janga ada be shop teng Jisu na Nazaret ada wai ka bor ka jomi kin ko pa kana shrung ha gari ga jingi kin ko tra Jisu ko dor man pendo jaj sampai setan baro na gari ga janga kin ko tra men sei ki Elijah men sei ki Moses men sei kin ko pa wi janga ki Daniel ki Shadrach Meshach Abednego ba ki kloi ban len no ile den ta burom ka jomi kin ko Jisu bi janga hallelujah yo me ka burom tra Jisu bi janga yo me ka burom kini barok dan Jisu na Nazaret amen but amen utrai ukot ya ka jing ya lang ha ka wei ka jaka ya ka jing kala ka bamut adu ka dono ka jingi baro henry la da ngingem kala on IT bet ya ka ri ka jingi but shibon ka jing snam shibon ka jing yap kandan ha ka ri ka jingi tangkat ni ko blai shibon Blen gur kui pi patulong ru ka jing gur ku syakitu bombal atep au Jisu long try amen